Kini kedai All India Radio Shillong ka khubor ban pule dailu satas im kini kilong kimat bakong sam jongka khubor ha Meghalaya khat san ngut kibriu kidang yo thama ya kaching pang COVID-19 ban rew phon rew ngut kilakoi rai ka tanat ka koit ka khya jongka Meghalaya ban pha ya ka Negrams ban pelat ya ka Jaka Hapasture Institute na ka banta bantai ya ka Directorate of Ayush But khat lak lai phau hajar sanspa khandai ngut kibriu kiblayo pang COVID-19 ha India kilayo ya kajingkoi ha Meghalaya khat san ngut kibriu kidang yo thama ya kajing pang COVID-19 bat hanre phonre ngut kilakoi Director ke Health Services Dr. Amanwar Ulaong bana ki khat san ngut khandai kidai kibana East Khasi Hills District kibakan thum ya san ngut kiriu patba arngut ki Armed Force bat arngut ki BSF Sangut kidai ki Banaribhoi District but Iwaina West Garo Hills District. Kajingdan ki active case ha Meghalaya baro kalong sanspa prapu artli hakaba ka East Khasi Hills kadai ka babuntam da southpa hinyo po lightly katba ki wei pat ki district kilong West Khasi Hills San Ribhoi San po San West Jainta Hills Khatnrio East Jainta Hills Khatnyo West Garo Hills Khatsao South Garo Hills R Kibreo kibelangat hakajing pang COVID-19 ha Meghalaya hadu menta kilong khandai spa khat nyongun bat nakini lai spa lai phongun kilakoi Katanat ka koit ka khya jong ka jala Meghalaya kalarai ban batha ikipor penya jong ka Negrams baken pelai no ya ka yeng ka badan Hapasture Institute khanang ban la bante ya ka Directorate of Ayush La shim ya kini karai ha ka lang bala penlong da menteri ka koit ka kya uba AL hek bat ki officer jong katanat hnin ka sngi kam hadian uba hek ulong ba katanat Ayush jong ka sokar pedeng kalada mang ya ka pisa na ka bantaban thaw ya ka Directorate katanat kalarai ru banya kendu yo menteri rang ba na ka bantaban pinmi iki kam ba pher Uba hek ulong ru banalor kini katanat kaladap tho sa katanat Urban Affairs na kabantaban ajaka banyo thaw ya kayeng office kabane. Menteri rangba jong ka Tripura Biplab Kumar Deb ulapan karpang hiyaladi halayeng da ka babut ru ya baro ki kandon jingada hadien ba arngun na kidkhat kayeng jung kilayo ekijing pang coronavirus hinin kasngi. Udep la pates ru yalade but ka report kapen I ba shimdan yo knyang jingpang coronavirus ki khubor sarkar ki thu ba ki wei pa ki khot jung ka yeng jung kim shim langat ha ka jingpang kam manshua angut kinong pahara jung mintirang ba kilangat ha ka jingpang COVID-19 but kidang don hapo ka jingsumar kat hadu menta ke jala Tripura kadon san haja sanspa arpho laingut kibriyo kiblayo ekini ke jingpang hakaba sheja plaspa saupopra kide ki active case but lai hajar hundrospa hinyo pau san ngut pan kilakon kat ba kibla khlat kidon baro arpho prangut Hakajo kapo ka soka Tripura kala penjla ne ka jingkangdam haki shispa khandai phulai tali ki containment zone hadu kalai phwei tarik menta ubnai but ka curfew por min mit Kabanadu kandai bejemin mit hadu san bejemin stem kandang ne hadu kalai puwei tarik menta ubnai habaro kawai kejala Hanagalan kejingdon kibriyo kibayo ekejingpang COVID-19 kala nangkeo hakabatang hanin kasngi kala don arspa hinyo po hunriyo ngun kibadang yo thamai bat kibabon hi kidai na Dimapur District Na pedang ki arspa inyo pondri ngun arspa khatsao ki de ki Armed Force sanpo arngut ki bawan pai na shabar sangut ki de ki nung tre bahak mat jong ka COVID-19 but sangut ki baya bin na ki weipan Kanagalan kadon shihajar hinyo spa laipo pra ki active case but hundreo spa sanpo kandai ngut ki balakoin kat kum ka kubor bala penmi hnin kasngi Kani kadai All India Radio Shillong ka bawan lam shapi ya ka kubor Kat hadu menta kidon khat arlak lai phau hajar sanspa khandai ngut kibriyo hapori India kibalakoin na ka jingpang coronavirus but ki active case pat kilong san lak prapon riu hajar arspa khandai phopra Katanat Health and Family Welfare jong ka sokar pedeng kalaya thu nin kasngi batang hapo ki arpho saw kanta balala kidan hadu saw pho saw hajar lai spa riu ngut kinong pang kibayo jingkya na ka jingpang COVID-19
Ke jingkot jong ki brio kala kiu saka hreu pon reu point lai po na ka shispa bat ke jing yap brio ru kala her saka r point not khandai na ka shispa katanat ka koit ka kya kala ya thu ru bakidon san phau ar hajar san phau ngut ki brio ki bedang yo thmaya ke jingpang covid-19 hapo ka shisngi dakani ke jingdon jing ki brio baro ki bela yo ekani ke jingpang kala poi saka khat phralak san phau san hajar hinyospa sau phau san ngut ha ayodhya ha kasngi ba ar jong ke jingle nyam bhumi puja kaban net laisngi na kaban tabante ya karam temple lapan long ya ke jingle nyam bakarpang kabalane hadu hnriu kunta kabalatep kum karam racha anushthan hnen kasngi ke jingle nyam bhumi puja kan long menta kasngi ha ka ba umantri rang ba do Narendra Modi unle banya shembanta rengkat bat u kindon ru bon kinu yalam nyam kibana kaleng kari bat na Nepal ru Balat chispa lai posan ngut kiriunyam na kiseng nyam baper kinyadon lang hakane ka program. Kashri Ram Janma Bhumi Tir Kshetra Trust kalakhat sung bharu yakikatu ke ngut kiriu pau khumat jong ka Ayodhya shakani kaching le nyam. Kasakam kan ampen he ya ke jing rakhe ya ke singi jing lai luit ba hinyo pau sao jong ka ri man ta ka snem nakadaw jong ke jing don ka klam covid-19 la ya thu ki khubo sarkar hnen ka singi ya ke jing rakhe ba chupan long da ka jilla in penlong no Hamanan Bhavan ha ka jaka ka Paljor Stadium kumbaju long menshwa Kajing rakhe kan long kabarin hagaba kinong shot cut sngubha kin long ru tan khinthan hendre kajing shit hem bat jing ipu iping jong kajing rakhe kan long hi kumba julong bat ya ka program in pen I haga jo ka por hi lengba ki kor ki bor digital Ka Union Public Service Commission UPSC kalapan bana ye ki result jong ka Civil Services Examination arhaja khat khandai hnen ka singi ha ka ba praspa arpho khandai ngut ki be le ik examine kila pass Upradip Singh ulapoi hakakardan bahakle e napadeng kinong ya khun baro kat ba ka Pratibha Verma kaladon hakakardan bahakle e napadeng ki kanthai ya ka result la ru banyo na ka website jong ka UPSC ka Deputy Commissioner Supply East Khasi Hills District kalapantep yakipat ba bayo ukhaw hapo ka scheme PMG KAY na kabantaman ta ubnai la deplai lengba ki dukan Irishan but umdan kamban pisa IA bat ka jingyo yo khaw kalong san kilo shikli brio na kabanta ki to ki badonya ki kat AAY bat PHH Ladadon kanu ka jingbom sam yo khaw ne ka jing odor palan ka jing sam tuna ne ai do khaw bompha la pan pintep yakane sha ka Deputy Commissioner Supply East Khasi Hills District Shillong Ban penkut ya khubor man tagastem sa shising en pensngau ya kimat bakongsan Ha Meghalaya khatsan ngut kipriyo kidang yo thma ya ki jingpang COVID-19 bat hnreu phon reu ngut kilakoin Rai katanat ka koit ka kya jong ka Meghalaya ban pha ya ka Negrims ban pelat ya ka Jaka Hapasture Institute na ka banta bante ya ka Directorate of Ayush Bat khat arlap lai pawajar sanspa khandai ngut kipriyo kiblayo pang COVID-19 ha India kilakoin Kato kani khubor kalakut kablawan chapi nak All India Radio Shillong hakapo prabajing in yaso bakadeli station nakabanta ka khubor hakakitin Hindi subhaban yakani ka khubor kani kadek All India Radio Shillong